hadin ka jing maham chung Donald Trump ya kari Iran mi perthai sakari China ban maham persya ya kano kari lada ka syulit penun kam jubor dakabor haka jing sedang jong kani katayau Xi Jinping presiden jong ka China ulap penpau baka Beijing ka Songkya halor ki jing hertma jong ki sipai jong kari Israel persya ia kari Iran hakajuk kapor hapdeng ka jingjur jong ka jing yakanat hapdeng kari Israel bat kari Iran ka China kalamaham ya ka Amerika persya ya ka jing penon kambor kadba presiden jong ka US Donald Trump udang perkat halor ka jing lay tuklar jong ka Amerika habakren ha ka jing yalang bat kinong thok khobor ugo jiakun ubadai nong aiktin jong ka tanat kambari jong ka China ulong bakano ka jing penon kambor na ka US anyo kum ka jing penkeng ya ka jing long trai bat ka jing singan jong kari Iran ka China ka persya ya kano ka kam ka ba penkeng ya ka jing long trai ka jing singan bat ka jing long trai jong ki we pat kiri bat ka persya ya ka jing penon kam ne jing bernyam ban penon kam da kabor ha ki jing yade hapdeng kiri ulong ha ki nong tho khobor hangno ka China kayang halor ka jingele hapdeng kari Iran bat ka Israel hakabasdang jong kani katayau Xi Jinping presiden ka China ulap penpau baka Beijing ka Songkya jur halor ki jing hertma jong ki sipai jong ka Israel persya ia kari Iran habakren hasilenter jong ka jingelang bat santeli kiri jong ka Asia hapdeng ka Kazakhstan presiden ka China ulakot ia ka jing penjem kerki ia ka jing baro kiliang kidai bantrei ban pendun nakloi kadbala ya ka jing yak kenat bat ban yada na ka jinglong jingman ka ban nang sniu shushu laong Xi Jinping da katnat penbena khobor jong ka sarkar China ka CCTV ula benrap baka China kalong kabala penkre banle ya ka benta ka badai hakaban penpai biang ya ka jingsuk bat ya ka jingshong singan ka China kalakot ya baro kiliang kibai dai kamta mi kitu kiri kibadon ka jingta kabak kerpang ya kari Israel bankit ya ka jingkit kli kabadai jongki banshim ya kilat kilenti mardor ban penjem ya ka jinglong jingman kabajenjar bat banyada na ka jing ya kan at ban nangjur bat nang ya jur laong ugo hakwe pat ka jingyalang bat kinong pathai khobor klem da jer kerteng ya kino kiri kani ka jing penpau bak khado jong ka China kalong hadin bau presiden jong ka Amerika Donald Trump ulap penpau ba un saperkat halor ka jing hertma persya ia ka Iran ka Amerika kalalong ka perlok bak kongsan jong ka Israel labun posnem bat ka jing kersan jong ka kalanang kiu tang hadin balasdang katma hagasa hausnem arajar arpolai habakren syakinong thok khobor ha White House Donald Trump ulai ya ka khobor bakle lang hakabai dei bat ka Iran bat penpau ba ula ne umla ban hukum ya ki jing hertma persya ya ka Iran da ka benrap ba ulado ya ka jing shania ya kari Iran utrom ula khotru ya ka Iran ban kendran dinno na ka jing ya kenat bat kari Israel